Ka Voice of the People Party ruh ka don pat ha ka ïa kata kaba ngi ong kata ka vision. Haba ngi ong ktien phareng vision, ha ktien Khasi ka mut ka jingïohi jngai. Ka Voice of the People Party, nga sngewsarong ban ong khmat jong phi ha kane ka por kaba mynta, ka dei tang kane ka party kaba don ha ka ïa ka jingïohi jngai. Namar ngi sngewthuh ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka jylla, 51 tylli ki snem ngi la ïaid kum ka jylla. Hynrei haba ngi kyrtiang dien ïa kane ka jingïaid lynti ka jong ngi 51 tylli ki snem, ngi i ba ngi long pynban kum kita ki briew kiba ïaid lymwir hapoh ka ri khlaw khlem da poi shaei shaei ruh. Ka daw ba ka long ba kum ka jylla ngim shym la don ïa kata ka vision bad ngim shym la ïoh ïa kita ki nongïalam kiban ïohi jngai kumno ban ïalam ïa kane ka jylla ka jong nga bad ka jong phi. Dei namar kata daw na ka liang jong ka Voice of the People Party, ka dei ka party kaba don ha ka ïa kata ka vision lane ka jingïohi jngai. Ka vision lane ka jingïohi jngai jong ka Voice of the People Party ka long to revive, to restore and to transform Meghalaya. Kaba mut, haba wanrah ktien Khasi ka jong ngi ka mut ban pynim pat, ban pynbha pat bad ban pynkylla dur ïa kane ka jylla kaba ïeit ka jong nga ka jong phi. Ban pynim pat, ban pynbha pat bad ban pynkylla dur ïa kane ka jylla kaba ïeit ka jong nga bad ka jong phi. Na ka liang jong ngi kum ka party, na ka liang jong ka Voice of the People Party, ngim kwah ba kane ka vision lane ka jingïohi jngai ka jong ngi kan kut noh tang ha ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngi la kwah eh ba kane ka vision jong ka Voice of the People Party, ka jingïohi jngai jong ka Voice of the People Party, kan dei ruh ka jingïohi jngai jong uwei pa uwei u nongshong shnong jong kane ka jylla. Bad nga ngeit skhem ba kane ka por kaba mynta ba baroh na pdeng jong phi kiba wan ha kane ka lympung, nga ngeit skhem ba ynda phi la leit na kane ka jaka phin da pyrkhat bad khamtam lei lei ai ba kane ka vision lane ka jingïohi jngai jong ka Voice of the People Party kan rung ha phi. Namar balei? Namar ba ma nga bad ma phi ngi don ruh pat ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ka lawei jong kine ki khun ki kti ki jong nga bad ki jong phi. Ka daw ba balei na ka liang ka jong nga, balei na ka liang jong ki paralok ki jong nga kiba pynïasnoh bad ka Voice of the People Party, balei ngi wan shakhmat? Ka daw ba kam dei ba ngi pyrkhat ïa lade shimet. Namar lada ngi pyrkhat ïa lade shimet, wat na ka liang ka jong nga, lada nga pyrkhat ïa lade shimet, nga lah biang. Nga don ka kam kaba biang. Nga long, nga hikai hangtei hapoh Saint Anthony's College kum assistant professor. I lok jong nga ruh ngi hikai lang hangta. Ngi ïoh ka tulop kaba biang. Baroh arngut ngi ïatrei ngi hikai ha kajuh ka college. Lada pyrkhat na ka liang ka jong nga shimet ban pynbit pynbiang ïa ka ïing ka sem ïa ki khun ki kti ka jong nga, lah biang. Ngam donkam ban khuslai. Hynrei haba ngi peit pat sawdong sawkun hapoh ka imlang ka sahlang ka jong ngi, ki bahaïing ki paramarjan ki jong ngi, ngi ïohi ba ka don ka jinghiar bad ka jingduna. Bad ym dei tang kata, haba ngi peit kumba ka long mynta, haba ngi phai khmat, haba ngi peit ïa ka lawei jong kine ki khun ki kti ki jong nga, nga ïohi ba ka lawei na ka bynta jong ki ka long kaba dum haduh katta katta. Lymda ngi ngi mih kita kiba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka lawei jong ki khun ki kti ki jong ngi, ngin ym lah ban pynbeit ïa kane ka jingkynriang bad khamtam lei ka jingma kaba ap na ka bynta ki khun ki kti ki jong nga bad ka jong phi. Dei namar kata daw na ka liang ka jong ngi, ngi ïawer na ka bynta jong phi iwei pa iwei kiba don ïa ka jingsngewkhia bad ka jingkitkhlieh kumno ngin saiñdur pat ïa ka lawei jong kane ka jylla ka jong ngi bad ïa ka lawei khamtam na ka bynta ki khun ki kti ki jong nga bad ki jong phi. Ale ha kane ka por kaba mynta nga ïawer ïa phi ki nongshong shnong jong kane ka shnong Narwan. Ale ngin ïasnoh kti lang bad ka Voice of the People Party. Ai, namar ngi ngi sngewthuh ba tang saw ngut ki MLA ngin ym lah ban leh ei ei ruh em. Ngin ym lah ban shna pyrthei ei ei ruh em. Ngi lah ban ïasaid, ngi lah ban ïakren. Hynrei ha kaba khatduh kita kiba bun ïa u number, kita hi kiban leh katba mon, la bha la sniew. Namar kata daw ngi ïawer na ka bynta jong phi iwei pa iwei ki nongshong shnong, rah ïa kane ka khubor jong ka Voice of the People Party. Bad ngi ïawer ïa phi ïa kane ka por kaba mynta. Ale ngin ïatrei lang ba sa shisien pat ngin khlieh ïa kane ka jylla ka jong ngi, ngin wanrah pat sa shisien ïa ka burom jong kane ka jylla ka jong ngi. Bad ym tang kata, hynrei ngin pynthikna ruh pat ïa ka lawei kaba shngaiñ bad kaba don jingkyrmen na ka bynta ki khun ki kti ki jong nga bad ki jong phi. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.